Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Nyotrap Youth Council hapo kajingalam u President uba Rikopal Sindram apu khandai tarik naitung arajar apu hendeu kidale benikendo ya ulat kajila UCH Vijaya Shankar hakabiade kajingthong Vice Chancellor Bashipor hapo Nehu da u Professor Saroj Kanta Barik naga Department Botany hadian belakon ka samoy trikam jong u Vice Chancellor kanehu uba minta haka arpo hendeu tarik minta ubnai Habagran shikilat patai kubor uba Rikopal Sindram ulaong bahaka arpo tarik minta ubnai katanat puli puthi ka sorkar pedeng kelathong yu Professor ubadan hakakedan ka baar kum ubalak hamrang ba ne u second most senior professor banshimti rakam kum Vice Chancellor kanehu shipor tat hadu banda yo yu VC bathamai kabala menjuru da ka President kari India ulaong bakani kalong persya ikikindon kanehu namar balakran shai haka statute 2A Clause 2 balada omdan UVC ne habalakut kasamoy trikam jong u Professor Blakham Rangba uday ban shimti yakani kakam hendai mintapat lathong yau Professor Bawan hakakedan ka baar hakajinglong Rangba hakakam kumta kaseng kalalit ban pinsngo sya ulat bat kentu yu bantho sya katanat puli puthi ka sorkar pedeng bat ya ka President ban pen kenmau baga nehu kadon yakani ke kendon bat ulat ru ulakular ban pentip yakani ke jingdawa jongki seng mata si ngi wan mani kendo ya governor bedon burom jong kejela ka jongi halor ki katu kat ni teli kimat ki ba seng labu ahmad jong governor kebening kong du bat ka kamat ka ba seng labu ahmad jong governor kumu chief rector jong kanihu abdu kopor kumagitip u Vice Chancellor jong kanihu mentau benai ka arpun riu trik jong mentau benai la kut ka samoy trikam ka jong bat kat kum ka statute lani ka an jong kanihu ko ong bahadin ba u Vice Chancellor la song thal lani umla ban trikam lani dangdon haka jing penbet bantung yo Vice Chancellor batmai nak uba shimti ka kam hapo nihu dei bantung ya unu senior most professor banlong kum kata u in charge Vice Chancellor hang tipu nehu. Dekai ke bangi ngiyo i galong ba haka arpo artrik yang mentau benai. Ka Ministry of Education kalapan mi ya kawai ke hukum. Haka ba kalapan tip ba ka President jokari India kalatung lane kala ai ka jing menjur na kabenta bantung ya u second senior most professor ban shimti kum UBC ban pet lane ban in charge ya kanihu menta sipor tak haduk bangin yo UBC batmai. Kani ka jingle jong Ministry of Education lengba ka approval jong i President bedom burom jong kari India kum i visitor jong kanihu ngi shim bakalong persya ya ka statute jong kanihu namarla da puli ya ka statute jong kanihu kala de pan keren da ka basyai haka statute 2A clause 2 kala ong da ka basyai ba habom don unu VC lakut ka pot rekam ka jong ulan ni omla ban rekam VC lan bat kum ta ter senior most professor uday ban shimti kum in charge VC dekai ka baca mentang te ni hu kalong balatung ya second senior most ka jingkeli ka bangikwa ban keli ya ka Ministry of Education lengba governor ya ka bangi ai ka jingtho kalong ba governor kum chief rector jong ka nihu bat kum juru kum ukli kum representative jong ka president jong ka di India hang ni ka jela ka jongi ngikwa balangba governor bun tho syaki bor ki badai pet la kalong syaka office jong president la ne syaka Ministry of Education ban penken mau ya ki bakadon kani ka kendon bat kanihu la ne ka ministry la ne kanu ki bor ki mlakan ban pentrikam persya ya ka kendon ka belak don lepa bro sekata ngi keren bang ngikwa bakanihu kan pentrikam ya kan penyak bet ya renti kan penyak jiki kam ko nehu kat kum kan nehu act 1973 kat kum kan nehu statute siong dei ban pentrikam ban pentulun iki kam kat kum ki an dari mentang yu i pat ha jing thung ya uniu in charge VC la pen kenya ka we ne ki kendon jong kan nehu ya ka bakum ka seng ngi kwa ban penpau mentang ka sngi wan ha u governor ban kerpat dia governor bo dei ban shim ya kani ka benta ya kani ka jing kerpat ka jongi ban pentip ban ong ya kibor ke pada pet la kalong ya ka Ministry of Education bat kumju ru ya ka President ba kadai ban but renti ya ka kendon ka badan hapo ka statute jong kanihu ba kumju ru bantung ya u in charge VC hakum kani ka por de bantung daw in charge VC u bade senior most professor kumangitip hi don senior most professor
uba la ban uba dei hok ban simti ya kane kam ndri yaw taw senior most professor pat klemdan ba kali lafi kloin em ban simti ya kam ne ka daw ko ba pelong ya ministry ban nom ai taw senior most professor I know only second senior most professor ti nakaleng ka jong aseng nilai keren bat i governor jong ka jala ka jong i bat nakaliang ka jong governor la ong ngi ba nakaliang ka jong un sa tho bat un sa pentip ya kani ka jing dawa ka jong i syakibor ki bajrong bat un sa ongru ya kibor ki bajrong bat dei ban pentri kam la ne ban le ya kanu kam ban ai kanu kum dei ban but be bun renti ya ki an ya ki kendon ya ki baladon kum kanehu act 1973 bat kum juru kat kum ka statutes jong kanehu kata kadika jing dawa ba ka jing ya keren ka baningkong pi ngim kwa ben comments ya ka jing snow ka jong kita ki stakeholders apo nihu nama stakeholders jong ka nihu kim dei tang ki ba don apo nihu ngi kum kinong song kum ki try muluk ki try jela jong ka jela Meghalaya baro ngi dei ki stakeholders te habang yo i ba ka nihu ka Ministry of Education ka pen ken ya ka statute ka jong ka nihu hi ngimla ban chus ngam namar ngila puli ya ka statute jong ka nihu ngi yo i ba ka statute jong ka nihu ka kalong da ka ba sai ka kret ba acting BC la ne in charge BC udai bandai senior most professor kumangitip ru ba senior most professor udai professor R Kongsder ubadai naka Department of Anthropology katkum ka jingtip ka jongi ka ministry ru ka klam kali ai na klam don bakali la fin shimti ne fim shim hoi la daw taw senior most professor open ijing ban ong banganum shimti ne kam da ki daw ki ba fair ya kata la ban long ndai kat kum ka jing sautu ka jongi ka jing sautu hi ka jongi ka long ba ka ministry ka klam ai ru wat ya kadaw ba balai la thung do second senior most professor ajaka senior most professor bin kum ban chu pentep ya fi kani ka kalajaw ru wat hapo Manipur University hau banai mi ki thung ya third senior most professor kum in charge VC ka senior most professor ka le chapo high court ndalale cha high court ka stay ka order jong Ministry of Education bat ka IT hak senior most professor ban penyat ya university tat hadu bangin yo VC batmai ti kajingwan ga jongi ba kajing pensngo ga jongi hau governor kum chief rector ma bat representative jong ka president kalong ba ngim yaha ban ong bangin penken ya ki kendon la ni ki an ki balasna pi borok si kata la de pipet ki statement jong ki stakeholders ki ong ba ya kanihu de ban penyat kat kum ka statute kat kum ka ai Rei mentapat ya kata ka statute ya kata ka act lapen kenyo da ka Ministry of Education ne da ka mo da hadin ka approval jong ka governor ya ka bana kaliang jong ka seng ngimso ya hap naman ngi kwa hi baya kanihu kabalayat hapdeng ka jing kulmar mentari ki katu ka disnam hapdeng ka jing long jingman kum ba kalong mentangi kwa ba kanihu ka dai ban penyat ya ka kat kum ki kendon jong ka an ya ki bal adon lupa tinggi ba ka ministry kalau ada man pi ngiwan namar haba ngiwan ban penpau lembau governor namang isu thu bau governor udah chief rector jong kanihu ngiwan ban penpau khma jong ban ong ba kadon kajing ya lat la ne ka violation ya ka statute jong kanihu bat lembang ni ka city u governor un sapha syaka Ministry of Education dia si ban phai biang ban penkelai ya kani ka order ya ka bala ai ka arpa artrik jong tau benai ngimtip kay ka respond ka baka Ministry of Education kan ai ngin up ya kata bat hadin kata ngin sepet kay ka bangidai ban le hot ka jing lenti ka jongi pakalong ba day ban wan do permanent BC apo nihu kata ka proses kum ong governor yang ngimentan ba ka proses na banta bantung yo BC permanent kadang yat mata syakmat le si tang hadin katuk ani kan sajab kan surlong titat hadu kata ka por ya ka bamentahi ka jingwa ka jongi kalong ba film day ken ban penken ya kini kendon namala da piken penken menta it will set a bad precedent ko mangiong kani kala banlong nang syakmat ru menta pitung yo second senior most hakipor ke bansawan yo pitung yo third dan yo fourth senior most tekan wara kajing bakla bat kajing penken ya ki an ki bakani hui kasna Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang MIT University Meghalaya man kasni kalong kajing sedang bathuma ki jingikai bapura katkom kajuk kabamta ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jingikai kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA,
Sports Management, Nursing, BTech, Computer Science, BSW, MSW, bat QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jingjop ki urlong bat ki galalong ka jimshisha. MIT University Meghalaya, Kajingya Lenti Kabastang Shakalaway Bachok.